Ngaitkam DSC hapoh West Khasi Hills District. Khublei ïa phi paralok, sa shisien ha kane ka video nga kwah ban wanrah jingtip sha phi ba ka Office of the Deputy Commissioner West Khasi Hills District Nongstoiñ ka la pyllait notification biang sa ha ka 4 tarik bnai April 2025 ba ka District Selection Committee West Khasi Hills District Nongstoiñ ka khot online application na ka bynta ki eligible candidate na ka bynta kine ki post harum. Ka post serial number banyngkong, Grade 4, post chowkidar, hynñiew tylli, khalasi, ar tylli, peon, khyndai tylli, peon cum chowkidar kawei, plantation chowkidar kawei, process server kawei. 21 tylli baroh ki total jong kine ki post. Ar tylli na ka bynta ki UR category bad 19 tylli na ka bynta ki Khasi, Jaiñtia bad Garo. Ka jingsiew kan long ha ka pay level 1. Ka kyrdan pule ban apply ïa kane ka post ki dei ban pyndep ïa ka class 6 shajrong. Ka post serial number ba ar ka dei ka post assistant tractor operator, kane tang kawei na ka bynta ki UR category. Ka jingsiew kan long ha ka pay level 1. Ki candidate kiba apply ïa kitei ki post ki long ki dei ban pyndep ïa ka class 6 shajrong bad kumjuh ruh ba ki dei ban don ïa ka driving license bad 3 snem ka experience ha kaba ïadei bad ka power tiller, tractor, bulldozer, power pump bad kiwei kiwei. Ka post serial number ba lai, ka post assistant power tiller operator. Kane ka post ka lait lai tylli tang na ka bynta ki Khasi, Jaiñtia bad Garo. Ka jingsiew kan long ha ka pay level 1. Ki candidate kiba apply ïa kitei ki post ki dei ban pyndep ïa ka class 6 shajrong bad ki dei ban don ruh ïa ka driving license bad 3 snem experience lane tam. Bad ki dei ban don ïa ka experience ha kaba ïadei bad ka power tiller, tractor, bulldozer, power pump bad kiwei kiwei. Ka last date ban apply ïa kine ki post ka long ha ka 10 tarik bnai May 2025. Ka age limit kan long 18 snem haduh 32 snem bad 5 snem ka age relaxation. Baroh kan long ka maximum age kan long 37 snem na ka bynta ki SC bad ST. Ki candidate kiba apply ïa kane ka post kan long 50 tyngka na ka bynta ki SC ST, nangta 100 tyngka na ka bynta ki general. Ki candidate kiba interest ban apply ïa kane ka post ki dei ban leit sha ka website micrecruitment.nic.in. Te paralok, namar ba barabor na ka por sha ka por ka website jong ka DSC ka ju thut, te ha kano ka por ba ka biang ka website te sa leh noh kham kloi khnang ba kan ym don kano kano ka jingduhnong ha kaba ïadei bad ban thep ïa kitei ki post DSC. Te tang kumta paralok, khublei shibun.